Kahanyu Trap Farmers Union HFU dah kebai kublai ya ketenat kamrep ke sorkar jela halo ka office order ke bala penmi aka khandai terik nailar arjar kuar ba on sasha biang ya kejimran kam dois bo kum ka urea DAP MOP bat ka SSP ha ki cakarep bat nak benta ki jingthung kalau ong ba ka ngai ya ketei ke order bat kampala ban pediang ya kejingkren usembut bitrang ba kejela ba perstun tensong bahkan dan 100% kejirap bisa subsidi dah ke sorkar jela nak benta ka dois bo uba komandar sang peliang presiden ke union ulo ong bo menteri ketenat kamrep ke sorkar jela ba bante dorengdo ulapan bena ba ka office order ka kedosai ba ka jingbam ai subsidi kan peteng be bat ka jirap ke sorkar kan penno da wais bo kan long ban lain nak singsak nyat dor kinong rep henry ba perstun ulapan bena ban ai ka 100% ka subsidi ulong ba ka jingora ka office order ban sya penun kam dois bo kan long hakikat tu kan ni ki jaka rep namar lai i ya ka jingon kam nak benta ki marep kum upan so saw kubi upul bat kiwe bajurap kan rei ha ka jela Hakabiyadai hi berkena kejing pendon kam yang kena ka dawai sebuah kebangi angka chemical fertilizer namun taka kamrep kamriang namun taki jur barok khoin nakaleng jung kena ka sorkar ka bamunshwa hapo kejing lam jung Dr. Mukul Sangma kata hausnem arajar khatsau kila penduk no ya kena ka subsidi lane kata ka ba ki ai shiteng dor ya ka fertilizer namun taki norep te nakling jungi hi habang ilawat jingtip ya kadau nakai kadau baki kwa ban penduk no ya kenika fertilizer ngiyo jingtip ba ka government ka kwa ban lej organik dan rei ka jing shisha hi kalong ba nadu UR hajar khatsau khatsan khat rew khat nyeu hadu mentahi kinong rep kidang pendon kam bet ya kenika chemical fertilizer kamdon kata ka jing ong bakim pendon kam hoit ka kala kam duna khandiat kajing duna kadai namar ba kala rem palan dan rei ban ong ba la lek organik fully organik kam long kumta te namar kajing ud jing kinong rep ngila persyang ban rep ya ke rep organik ro dan rei kum kenuksa ni thu ipi so saum long I barit kat I marble ladangi le organik nang ta kini ki wei kwe ki jur kum kubi ru umlong nang ta kidon bunjat ki jur ki ba mla ban long klem kenika fertilizer upan bangi rep kambun bahasa west kasil kumna south west kajaka kabangang nga don ngami nang teiru kamlong klem kenika dawai na ta kadau ka jing penon kam ka yaj bet telada hikli pada ngiyo na iya kenika fertilizer hakiniki snem barok sikata bala pendu kata kamun ilong ba shithit blak long kembali kit khor na tu na poloi ken bayat di tamdor nasha tu kiwe jaka sin bala khang wain store tele ya thit no te kalau gumju hi kenika fertilizer nda fila khang te ngisya thit tu thit black bat ngani thu ipi ka kadi kani ka bha ka bawan na asam hoat ngim yo e jing pensisha ring yo jing tip ba ka bha ka badi ban poi sha asam ka poi no shane ka jing kisha ha asam le se kila bandoi di sanspa shangi kia di khatsan spa arajar dari kinong rep namar ba kim yo kim ban se ki thiet laga thiet hadin kani pada ngilai kendu no yo minister jong karep karyang ba ban te dor lingdo ngila batai yo nakling jungi kum kaseng ngila ong bapet chene minister haba piong banilai organik nri hadu mentaro kam simlong fully organik ngidang yang pendon kam hi kene fertilizer tes ngubha ban pelaj no ken bakan nomlong di black kum tu at least lada kamlong kador kadi ban biang ken kam dei ban nakachi spa ke MRP ki di syaka lai spa so spa kum kan uksa te hadin bangilai keren bat u tingila sngu kemen bangi ai ka jing kublai ka bakerpang ya uba ban tedor lingdo menteri garap karyang namar ba ulas ngap ya jing dawa bat ngilai yo iru ya ka notification hakaba onsa wanra biang ini ka chemical fertilizer tang ba ngi ai ro jing support ka government ban ong ba ya ka fertilizer on pendon kam dakaba pej bakmi ban jingo mdei ke mukipor menshwa kamdon kano ka jing te jing kum hakaba chu pendon kam bej kat hadu bale se ka kta wat ka ya ka med jing kibriu habala penun kam overdose ya kenika fertilizer te mentang ai kublai ba ngilayo ban ngin sayo ban thiet kat kum ka notification bat kan long ru ya ki jaka ki ba la identify bat ikino ki jaj jingthung ki ba umla ban im klem umla ban mi klem ka fertilizer tingi ai kublai shibun sikadai yo menteri garap karyang ngikit bok kirwang ya u ba unang yo kamet ka kwat ka bakhya ba nang yo ka jing sempang ka jing start ba ngai kublai ru na kapor ba ka office ka jong u ka ju pli be yangi kum ka seng ka hill farmer union lan ngi kwa ba ni kran ni kino ki kap
te hakabia dei pada ka jingkran jong kita ki wei ki minister ban ong ban ai subsidi no te hadu mentang 4 yo i ka notification tengin dalai yo i ka notification tengin sanget hadu mentang nginget ya kene ka notification kepala penmi da commissioner bat secretary jong ka agriculture bat ka farmer welfare te ngi ai khublai ya ka government bat aling jungi ro kum ka seng ngin ai ka education ngin ai ka awareness ikinong rap bakin pendon kam kat badai ban biang ngi kerparu ki officer jong ka tanat karep karyang bakin hikai kinong rap gi jungi kumno ban pendon kam ngi dawai khnang bakan nom kta ya ka kwat ka khia jong kinong ba ma po mekhalia ko notification ka puli ka dan am sepang ta subsidi bane katkum ka notification hak bangi pej kamdan ka subsidi mereka mention hak bayar dai ba mentang ngilala ban thiet lai luit mdai shu ka thit blak ken kum bang ong ifi mdai shu ka thit tu ha ka jing shisha katkum ka jing barok sikata bangi thiet mio hiro ka jenjar ban yo yang ne ka fertilizer te nang kata kadau haba duna haba umio kamar pisung thu hi ka kiu shabnang sikhandau ken namar ha ka jing shisha ro ni thu ifi kitu ki supplier ki badai banun Aisyah Asam ki wanra shame khalia kalong bi an hakijing syada lada ki lab ya ki bakum kitu ki supplier ki la ban syakem hapo ga government of India jong ka namar baklei kamdei ka bha jong ka state Meghalaya te nang ni sekmat ngi expect ba ka government of Meghalaya namar bakala aya kane kan sa pan ya ka allotment na ka central namar ka chemical fertilizer kan china da ka ministry ya kane ka sebo ban Aisyah ki state te ndakala ay na po ka ministry nginget scam ba kan duna ka dor kan numdei ka dor ba olong bawan di black kumtu ndai kan nginyo ha ka dor ba duna namar ngilayo ya kaneka allotment ka badai naka central government namar ka central government ka allot ya kaneka fertilizer kat kum ka jingpan jong ka state ka Asam kapan kata ka Meghalaya kapan kata te mentah habala pelat kum ni nginget scam ba government of Meghalaya kat sapan kenya ka tu ka bha badi ban Aisyah Meghalaya automatically ka lahir dor hi ka tu ka dawai ke ba ngi jutit borok sikata ha kador khasan spa arhajar kali kepala selam akan gijing kendu kecing ban ya kendu ban pans ang kita gi ba nom ta kan ka dawai spo ba sarkar ke ban plat no te tak adu mentak kenti sausnam kenti dalayan mentala tendai support kenti mas collection kisang non penai ni kai bidan no hakajing hisya kumba kathong hi jong kahil Farmer Union kalong ban ban penra lani ban pensngau ya kita ki ya ki jing jong ki nong rap haka sorkar te nrei hoaj ngam kuno ya menteri karep karyang namar ngilaju ya keren nakapor syakapor dan nrei kene ki jing ya keren hakoi kalyang kasngau long thamula dan nrei hakoi kalyang pada kalong jing yo nong na benta jong ki nong rap fi ki issue ki menta ki la lech ga government te menta ki la sedang ban snguthu ken bakat no ka bor jong unong rap bat kane ka tendong ka jing sawa ka bangi kum ka sangi jupen sawa le se kala poi ki bor jing minister namang ni thu ipi nyo po persen hapo ka jela Meghalaya kinong thap vote kide kinong rap te ngasngu kemen ba alis meta ki lasdang bania keren ni jing jong kinong rap ki issue jong kinong rap tang kawai ngam kwa bakin shu ya keren tang bala dei menta ka por election ban ong ngi ka sarkar la le kumta ngal le umta ban syong minister ula penbait da kumwei sa wei ula ong pada ong ngilale mangi kumta ngiru ngimdei ki babiet kim kinorep ngisung thu ya kata te hnrei ya ke ke bala keren pada maki ki dei ban pentrikam ya kita ki jing kwa ki chungki ban ngan ong ifi bakanum dei tang data ka chemical fertilizer namar ki don shibun ki jing dawa jongi kum kinorep te menta pila haban pentrikam ya kita ru kan mendai ban syupnya mendai pin pelong politik tang na menta ini chemical fertilizer ila jukran ya shibun ki issue kum ka hakabia de kan ki cold storage bat ki wei te handrai lada menta fi pen pau no tang ya kini hajing syang ngila chania ka department ngila biang ya kata ya ka jing dawa jungi ngi sokmen ka jing sya te ri menta la sedang ban ya kran kum nero hakawai kalian ngisngu kemen ngabanjur biang ya kan ya kamdai ke banga keren politics lane politics hanri hadin ba la simtiu ba bantai dore ka kam jongkat nat karep karyang ngim ong ba ulah pentri kam lut tenri tang kawai kalong ba ngi la bania kendu ya u haufes trekam nakapor syakapor fi hagi jing lada ukhot bania keren kata hikladai lupa ka jing job nam tajungi tenri u doktor mukul sangma nadu mensyua hapor ba ulong kum chief minister bat kum juru kum agriculture minister ngilabu appointment perkat tang ban khot ikran ru khot te mentala da syubu kum mau lane kiwi ru kikren te kasulong thamula kan te nre kum bangal ong ifi kabahi beki ikran politics tang banga kwa ro bakin le da kikam
kenang ba kan lu ke jing mentoy kin na mentagi nong rep te ngai scam ba nang de sekman kin ya keren ru bar kin le ru iki kam kenang ba kin nong rep kin mentoy hatu kali jing thu ne dia so yang suruh rep kali ba jan ko election lada pi ong kumbang ala ong mene nak mentahi jong menteri karep karyang na do ba usimti ukhot ya keren dengan nom ong trena benta ki wei te kadon ka jing suba kan lada ki keren sepang kata ka kam rep kam riang tang hakapot ba menta nrai kumbai tu ifi marsen simti ba bantai dor ku menteri karep karyang nak lengjungi ngi pai ka ya ka memorandum ba ukhot ya keren ngaken mau hakapor ba KN Kumar udang long kum commissioner principal secretary jongka agriculture ulapha banyi keren bat bangilaya keren sibun ki aka badai hadin bangilaya kendo bat KN Kumar bangilaya keren ro ban pelong ya keneka farmer parliament ha bangilaya tai ya tai sibun ki isu te tang bangilaya tai ro kalabha ka farmer parliament ngani tu ipi kini ngi pensiong ya ki officer hang ne ha stage bat ngi syong mangi kino rap hang tai bat ngi keli jing keli kata kadai ke jingjok ke bakrau ngong ifi namar balai ngiyo bani keren markmat bat ki officer berkata kadai hapo ke jingalam jong KN Kumar bat uba bantai dor lengdo te henry kidon pada ki kam ki bom pat pendep nak leng jong ke sorkar ngimong ba uba bantai dor la penteri kam lut tri kidon ru ki we ki ba umpat penteri kam te ya kata lek se nakapor syakapor nginang pen sngo te hakabiri hibat gani ke fertilizer ru la aslam te henry lek se hakajing pen mi mentakapor ikan fiction kala bandai namar ba let's say kum ke department ke da bishar benya namar ngiru ngi menjur kum ka seng ban ong ba mdei ban pendon kam than ye kan ka dawai ban light na ka kwat ke khia te henry mdei pada ban khang namar ba baro sikata hagini presnem kum bangal ong ye pi nadu bala khang ka sarkar Dr. Mugul sama ngiya thiet hi ka chemical fertilizer